Kapaningkong e kangu kadang ngan sebelah terakhir ulah kerku ya kecingim kecama ke jongpi. Ngayu ani por kecingku belai ya iba transfer dan tiang. Iba long soknor popnya ya kene kecinglang ha kene extensi ke pemerintah. Baru bedairu treasurer jong ke parti kejongi. Ngayu kecingku belai nakamta MP bagi jongi. Dr. Ricky AJ Singkan ibadan ringkat bagi ni por barangnya skem bakum ke konstituensi sning he comes go jan he comes go eat but he comes go try ya MP bagi jongi ngai ke jengku belai ya Dr. Karachen belum vice president juga parti barang jo por kumbal la pentip akabat jompi ni por belum ru chairman juga state election committee juga voice of the people party ngai ke jengku belai iba aksan kupar besai moj belum dukot juga state executive committee ngai ke jengku belai nadu ikong filitas iem ibadai ka president jong ka women's wing jong ka VPP ngai ke jengku belai nam tai VPP ki rirong ba ki samna ilong kmin ki belum ki nokit kam pat ki nok kersan ki barat ba jong ka voice of the people party ki bala bandon rikat ni ngepor ka pemerintah bat kamtam ngai ke jengku belai nak ta ki ki kertong ki samna rang ba ki ba ka voice of the people party kala ibet ban say madan haganik election MDC kaban salong sien ngai scam kani kaski kalong kaski jong kajing sedang wat ladang halai lai lempung halai lai jaka ke jongki kila sedang ni kajing trei ke jongki kom kita ki kertong na ki konstituensi ki bapher ke jongki nrei kani officially kani kaski kabakum ke parti ngilang penbai ban pen itu pajba ya baru sanut ki kertong ki baka parti kala rai ban peniang nagani kathan ribhoi ke bai ke jompi kini ki sanut ki kertong ki baka parti kadonnya ke ting syania bat idonnya ke ting soskem bada ke ting trai stom ke jomki bada ke ting kersang ke jom pajba keleng kini ki santli constituency ngai skem ka voice of the people party kan yo ban khet yo so jok jing job nagri ki santli ki constituency hapo kan ka them ribhoi ka bai ka jompi ho ngadap ka jing kemen bat ngamna ru khlam na ai ka jing khublei nam ta ki nong ket kam nang ni napo ka sning constituency nadu I Miss Janet I belong organizing secretary rekat dem bat ki wei pat ki nong ket kam ki barat ba jok voice of the people party Hoi, kani kaski kaba mapi kom kinong sonsinong jong kani kadong kathan bat khamtam kari bhoi barok away pinyo I ya kita ki kertong ki baka voice of the people party kala say madan hagani ka kenti ka pemerintah hoi ni ngidon ka jingit ngidon ka jingkermen khamtam abangi wan hagani ka sting constituency ngamla aklam da kertiang dien ya kajingan ti kajungi kom ka party nakalong ha ka jelang bat khamtam wat ha kani ka constituency ka bai ka jampi ka sning constituency nilawan nakamta ka election arpulai ha ka ba party kala ibet ha ka to por ban pinieng yau kertong ha to por Dr. Ricky AJ Singkan ana kenmau ha ka por bangilong ni ka meeting ha kani ka jaka bat shua ban sedang ke meeting kadang yan ngarum balik bandisya sa kidukan ke bang marjan jok ni kajaka ke bangi long meeting bat ano kala rum ngadisya hantu klay keren bak itu ki bandisya bat kato ni ki pajba ki badan hantu klay keren semang ke meeting ke balong hantu kupor hang ni bat ngapenkut ya ke jikren ke joma hantu kupor nak ba om kum ni long iki ngong ka sning constituency kalau ke konstituensi, ke winning konstituensi, ke badon boktam, aku tu kupur. Ke election MLA arpulai. Om pio ukertong, ubah bit, bad ubah biang, bad ubah pakar, aku tu kupur. Bangada om yaki aku tu kupur, aku tu dukan sya. Om kumni ukertong pinomio su, nak sing konstituensi. Balada pimcit you, om aku tu kupur. Om lalong kumbah. La bread yung molnay hakamat jom kisnian katari ka bang penokam
yang kentin hak tu kepur. Henry election kalian, election Emily. Henry ai kajing sumu bat kajing kulai kajungi kum ke parti bat kamtam na kalian kajung Dr. Ricky AJ Sington. Baka election ka baningkong I kum beri bat thamai. Bayan na ka parti ka bat thamai. Wat lada im sim lala ban poi syakatong. Henry ni sokmen bagi dan hadu kumba sanajar tam. Kita agi badan kajing syariah nadu basdang haka Voice of the People Party. Barkade kajing syariah jom kita kisan hajar. Barkajing ini kajong ki. Ngaso komen pat panon kemat jompi ni kapor kepemerintah. Bahak election MP kabarang syudat kabala tahu ke history. Haka de kejelang kejonga apa kejompi. Haka bau kertong ubangi peniang ubamenta uladai MP uba iek jongi. Dr. Ricky AJ Sington. Nak ada ke konstituensi ke jompi. Dia betul sarong. Bagadai ke Umsing konstituensi. Kablayo bansai. Yo MP ubah PPOE. Ngakan mau. Hak MP election campaign habang alik keleng-keleng. Ngongkum ke parti. Ngida so sarong, ngida so scam. Bansai yo kertong hak ada ke kenti kabamenta. Bansai ni kertong ubangi dan kejing syania I dan kejinget bau ni kertong ubangin pa siapa Delhi wat ladaki wei pat ki political party aku aban penken mau ha kejingnya ini kejungi nam takani ke MP election campaign ki babon ki political party kila pekpo yang ikut ke Voice of the People Party dak bagi keren kumni bat kumtai badak bagi omru ba unleyu Marway UMP jong Voice of the People Party ulei Marway upra hangti hapo Delhi neringa pangalek keleng-keleng ngapen kelma yuki yang kini kekentir kabau SJ tankan uang kajing klaim kamsong ha kajing bon brio Henry ha kamensim basyenran panga kadang kajinget OMP jongi ubangi pa nado tu kupur kalau ila sayo brio bapaka naki bapaka tam haka tu kupur barngong apangin pa UMP naka Voice of the People Party onlet an klepat ya ka buram jo ka judgment rio ka belaja daki pos nem hangti hapo Delhi Henry ya ka ka bangiong haswa jo ka election patma ila I kumno bau MP jongi ulah tray system buat ra ya ka nam bat ya ka buram buat lo klepat ya ka buram jo ka judgment rio hakmat jo ka nikari India ka bayan ngada sukumen namar hak itu giski hak itu giski ka bai le ban bang smai apo parlimen sukumen wa don rekat bat I la don rekat apo Delhi bat hadin nang taru ngayo balik sa Delhi bat nganong kemat jompi ni por kalau kajing so sarong ya kari bat kajat bendrio kajing don kajong isya po Delhi kalau rapat ya kanam ya ke buram jongi kum kajat bendrio kabla seitang ya kita ki crowd perkat jong kajat bendrio bagi so kemen negeri kenti ke pamentaru ngelio ban sei ban pension yu pra walada marwin udon po parlimen nei ulong ka sur ka jong apa ka jong pi bat ken ma pa ba ni laong tu por bo MP ubangi insay om tam ulong ka sur hapo parlimen nei yong in pentikna bo MP jongi nei UMP uban simkhia ya ka kam jongi kum ka judgment rio nang nei na po ka jela ka jongi ban lek ban ya kendu ya ki ministries ki ba pher bat ban ra I ka jinge lingba kita ki ministry ki ba pher bat play I pa ba aka jinga iti ka jongi nga ka kerta ka jonga ngam pa ki UMP wakum UMP ubang iyo mentah ubat tristom bapendat hok ya ka gamram kum bala benset hau kum uta ubanya sak na kerta jonga jongpi hangti hapo Delhi bat next time ka kam ka jongi kana ya syafrang ringkat bat ka party bat kham tamari por ka pamenta ka Voice of the People Party ka jinga iti ka joka ka badang lies dem patpa ilaya limba artli election election ka badingkom Ilio bansai ki samut ki emli
bat nga ada way na kita ki saut bat nga songo ya kini ki Southly ki constituency bat khamtam ngada songo ya ki pajba nong mulai ki bela jiat yang halo kan nong rem ka bas kem ken ma ko voice of the people party habang iwan shu pajba kampir la kalong ke election MLA arpo arpulai la kalong ke election MP kabangidang sudat mentau sedem hau benar April lani wat kani ke election MDC kabamenta na kamta jongi kamdon na kawai pat kanongrim habangi wan na kamat jongpi upat ba kanongrim kabaka voice of the people party kadon banwan na preng jongpi upat ba ngin yai kren bat ngin yai kren hadu pakani kanongrim jong voice of the people party kan long do long snam hapreng jonga jongpi kum kita kinong shong snong jong kani ke rui kasi kabai ke jonga pat ke jongpi namar nakaliang jong ingin slotu badai tang kani ke nongrim kabala ban khlipat yang kum ke judge benriu balai ke voice of the people party kami syakmat balai manga kami syakmat balai i Dr. Ricky AJ Sengkan ini syakmat balai mangi barok kibadan berke voice of the people party ngimi syakmat namar ngi slotu habangi kertiang dien ngai ladi nga kertiang dien haka jinga anti ke jama ko musamna rangba ane thu khmat jompi ne report kamta ngala ap khmi lenti daki post them baga party ka bakum kani kan mi ka party ka badon ya ka nongrem ka baskem kala pantai ya ka ri bat ya ka jat benriu ngala ap khmi lenti ru ya ki re rangba ki badon ka nam ka babha ban mi syakmat banyak ba banyak kit ya kalingkur jom keri bat kejat benriu ngelap community Islam Henry Pausi ubelai don la kajong kejipen ben bat ubelai ulai ibit banong bameru menjadan benta bat kata ke parti kaban sender ya kalawai jom keri bat kejat benriu ngada sowo bangadon bat kani ke kenhun ke voice of the people party kabana do pasang jong kejinga nanti kejongi ngembo kajing shenya kejongi tang haka jing start kejongi ngem shan labu ya kajing shenya kejongi haka spa kapho henry labu ya kajing shenya kejongi how play namar nang bata jongi ke voice of the people party ishim ya ka politics ongkum kajing sothu haki snem bakipor ke balalekno apa ya kren ya ka politics ki babun ki ong ka politics kalong ka penjabo batkum kiriu dan akur kiriu dan burum omlong penyangam syaka sanhima sima namar balai baka politics kalong ka penjabo bat ka politics hakita ki pos dan ki balik no babang ikran ni ka politics kadai baik ka pisa kadai baik ka spa kadai baik ki klor bat ki folklor bat ki spa klor balada himdon ya kepisa omlong banmi syakmat pakata kadai kabangang amat buat kajinya itu tiga jonga ko maulai habas dang jong kajinya itu tiga jonga habang sedang banyak ya kadai nongrim odon shibun kibathe pejak ha kajinya itu tiga jonga kibong kani kan nongrim ka ba pibijit kani kan nongrim ka ba etan ba kani kan nongrim ka ba numpoi sino ndai nga kadon ka jingit ka baskem barga ong yaki balada pi ong bagani ka nongrem ka bangi jit kare ka nongrem ka banum yalam ni shano shanuru ka nongrem bani khoni ka election klam pisa ki ong phendam poi shino pisi pelot kai ka por ka jong pi ndai nga ong yaki nga kadon ka jingit ka baskem bagadai tang ka nongrem ba nga kadon ka jingit baling ba ka nongrem ngila ban khlepat ya ka ri bat yang ni ka jalan ka jonga ba ka jong pi bat ka sokmen ba ka jinga nanti ka jongi ka badang tang lais nam tam khandiak kidon ki babun ki ong ka tan ka ni kalenti ka ba pi bijit nama kalenti ka bangi jit kalong ban tin kala ya ka jingmut jing perkhat jong ki pat ba ki babun ban change ka mindset ka jong pat ba ka dei ka ba na ki ba tam henry nga songo pat bawat la lagi babun ki ong kalong ka bae henry tang hapo lais dem naduk bangi seng yang ni ka party
artli election arpo arpulai but arpo arpu sound ilai I patma ba balai umla la but so men pan ni por kamamta ila poi pat sesakani go way pat election MDC but kani ka down kabangi wan kapat jompi pat ba hangani ka por makani ki stengsi ka bamanta ban penito akan jompi nakata kini ki sanwut ki kertong ki baga voice of the people party kala peniang hangani ki kenti ka bamanta bat ngangalon ka jinget ka bas kem kamtam hangni apo sling constituency ringkat lembar ki way pat ki constituency hapo hangni ka them riboy ka jongi kabangi layo ka jingkusan ka barat pa watang haka election ka barang tang sisian ka baningkong la kalong hapo jirang constituency la kalong hapo nompo constituency wat la kalong hapo umroy constituency kadang lagi election ka batang ka barang sedang ka baningkong hendang layo ya ka jingkusan ka barat pa na kini ki constituency barangay scam ni ka ganti ka pamanta kombalong ka sling constituency haka ni MP election naga MLA election iyo 1,000 tam haka MP election kalakiu saka khatn riu 1,000 tam namni na po sling constituency barangay scam haka ni MDC election ka pamanta kung kita kinong Krisyan jong voice of the people party pinyay ni batngi ka voice of the people party kalenti ka bangi jiet wat na dang iyo ikajingjob kamday kalenti ka basuk kung mga ong po maulay habang asdang nyo jong kajingian iti ka jongan ong ikinong maulay ito por kung kalenti ka banga jiet kalenti ba ka voice of the people party ka jiet kaday kalenti ka ba ka ba juat ba ka ba jinjar ban poy siya ka thom kalenti ka ba ka ba juat ba ka ba jinjar ban poy siya ka thom Henry kamday pat kabamna kamday kabamna ila pini dak election hangtay po mulai ba kamday kabamna ila dapat pini hak election MP kabang sudah ba babun kiong kabamna hendang ila pini wala na kalong kaba kaba juat ba kaba jenjar kalenti kabang ijiet hendang gede kalenti kabala bat kumju nakam ta election MDC kabamenta kalenti kaba ka voice of the people party ka jiet kadi ka ju kalenti kaba kaba juat par kaba jenjar ban pois ka thom namar gi jiet ya kalenti halo ka nongrem ka baskem om halor ka spa ba ka pho ka bangin wan hakamat jong pi pat ma dei soisian panong ba kam dei pat ka bamna ban ngadon ka jiget ka baskem banam ni na them rithor ka jong pi pinai ka jingushan ka ba pura hagane ka kenti ka bamta ai intni seki wei pat ki political party hagane ka kenti ka bamta baga temri boy baro kowe teli menta ka ai ka jingkusan ka bapura ya ka voice of the people party kalau dai ka por pai ba na ka ta jong pi ki pardo ki parasnam na ka dia ka dong ka than ri boy ka jong pi ya teli lang hagane ka kenti ka bamta mapi ki pardo parasnam nane ka dong ka than nane na po ri thor ban peni sa ki wei pat ki pardo ki parasnam ki jongi banong baka temri boy kani kadai kalat ka kabu hakani ka kep ka pamenta kani ka MDC election ka pamenta in peni bangiru nari boy ilalong teli baka voice of the people party ngaskwa ban perkemau namara ka election MP kumba arbnai shwa ka election MP ilas dang bantur keleng kari kasi jongi paroi ngalalek sa po ri sa po Jaintia Hills Badon ki parlok ki jungi nang ni na po riboy don ki parlok ki jungi nang tay na po East Casiles aba ki gendo yang akiong hakto por kiong yang ba nang ta election MP te tada dei sakani ka dong ka than ki jungi te ka jingkasan hinyo bet ka jingkasan ka barat pa Henry sa po Jaintia Hills te tangi artatil no namar ka trei palak ka pisa bat haga jo poru kajing le donbor ka klan support Jaintia Hills kata kadang makiong raya bang pek yapi yaki garki ata kapor ong iki dala poi kaski banyo ya ka vut ngong pin selingo pin sekendit ka Jaintia Hills kan sa pin kendit yang i baro bat kala ja bat kala urlong kumta bana po Jaintia Hills naman lagi constituency ngem duna
ngitam ya ki weipat ki kertong da ki pau hajar vote lada po giant hills kalau ban ai ka jingkusan ka berat pak hakani ka MP election ka barang sudah ngasowa ni ka por ka pamenta kalau dai ka pali sa ka jongpi ki pardo ki parsnam namne na po riboy ai ya ka jingkusan ka berat pak ka jongpi ya ka Voice of the People Party hakani ka kenti ka bangta ka Voice of the People Party kumbang ong idon tang art likin nong rim habang iwan hakabat jong pai pai mo kampian la kalong election emily apply MP election arpsau lani kani ka MDC election arpusan wat lada kawan sakawai ru ka election kan nong rim jong Voice of the People Party kan om kela idon tang art liki kay pada kibangin nut ban kular habang iwan hakabat jong pi hakani ka por ka pamenta kum kini ki kertong sangut rengkatan mereka Voice of the People Party idan tang artli kanong rim ke scam baginut ban kular hakabat jong pi upai ba kabaning kong kalong ba lada pi ibit yu pra ban pensiong apo district council la kalong apo Khasi Autonomous District Council lada kalong apo Giant Hills Autonomous District Council ka kamram jong pra kalong ba ban wanra ya ka sensar khadar ka bakhut ka basuba ngatip ngia keren tang ya ka sarkar jela ngi sautu ba ka sarkar jela ka jumi kala beranam tang haki ki ba peleran yang apa japi kum kinong song jong kane ka jela apen kan mau sesian pat namang gila keren ba gila keren ba gila keren namar hado kane ka por ka pamenta ka jela ka jumi kampat syam kela nakabasdiu siya kababha ndai kaladang hiar arsut nakabasdiu siya kabakham-sdiu kajela kajonga bakajongpi ndai baong mga pagkamabian sesian ndai baong mangikum ka party Henry na kisintur jong home minister ula ong ya kade bakajela megalya kade kajela kababam sabtam hapo kari India baro kowe barkani ke jingi shisha pa ba naman na ke babun ki report nyo i baka jela ka jungi ru ka pat pat sai ko wei pat kanam ka peleran bar ka bakta na ka bata jonga ba jong pi bar kata kalong ba ka jela ka jonga ba ka jong pi kadai ka jela ka wei na ki jela ki paduktam hapo ri India bar ka bakham susi na lo kata kalong pat ba lada ong ngesim ka paduktam po ri India nang subyang Henry kadai ka wei na ki jela ki baduktam watang na ki para jela ki barit sagni kitan lammi jogri India kata de ka kertan jong ke jela ka jonga ba jong pi mo ndai ka ba so phala pat pat ba kala keren na po ka MP election ni kadi bagan keren biang namardang bendin mensisi kadang mi biang hakikot khubor kadi ka jok ka report kampat kela berkata kalong ba so phala baka jela ka baduktam kawai ni jela ka baduktam hapor India Henry yo pat yo chief minister wai na chief minister ku barus patam hapo kari India ubaran na ka top 10 hapo kari India pila ban mundur mo pila ban yo ikalong iyeng kabaw kupa de barus pa mo kupa de barus pa Henry ki khon pat ki baduk pila ban syem kum kata kalong iyeng ndai gede kata kalong iyeng kabangi idon hapo kejela ka jungi ukpa jo kejela ka jungi urung ha ka top kumu briu wei na chief minister top 10 ke baru sepak tam hapo kri India rebat mga bat mapipat ki belong ki khun ki jongu belong ki beduk pat kejela ka beduk dai nama ta ka Voice of the People Party ngiong ngim keren tang ka kejela Ada lagi kerennya ka bamsak ka bampong pa ba. Oh lada ki lama menteri kam hapo district council kin sotu bahado kan no ka jersey jo ka bamsak ka don hangtei hapo Khasi Hills Autonomous District Council lali wat hapo Giant Hills Autonomous District Council ka Voice of the People Party pa ba. Kami syakmat ban wanra ya ka sinsyar khadar ka bakhut ka basuba. Hot yim simlala ban bat yo lakam sinsyar ban sinsyar kani kejelna berkata ni ka thong jungi bana kumno hau arpo pra kani ka thong jungi kani ka thong jong pi kinong kersan ke barabba
joko Voice of the People Party ban pensong upra hapo kejela kejongi ban senjalo kejela kejongi Henry nganget kem bagari kenti ke bamta instant lingba kene ke MDC election ke bamta ngaju ong kan sebalik tetapi ko apa ni ke sarkar ke bakumno kan syong hau arpo arbupra ladapi pensyong upra ladapi pensyong upra un senjalo upra apa kejela iko apa ni ke sarkar ke bakumno alingnya pechwa ya ka trailer jo kata lingba ka KHDC bat ka JHADC bat par ka jikusan ka jongpi namar ka Voice of the People Party ka don ya ka mission bat ka mission ka jonga ka long ban pen khut ya ka kom trekam jo ka Khasi Hills Autonomous District Council ringkat lem bat ka Jati Hills Autonomous District Council ban pen khut ya ka kom trekam hapo ka District Council ken ma pa ba talang ikran ya ka Khasi Hills Autonomous District Council lani kita ke Autonomous District Council ngenom dai ban sutho bakla namar wat ka MP election habang alek keleng ngapin ken ma ki pai ba ong wat nom sutho bakla baka MP election kan mara no ka jingkla ka sarkar po ka jela en kadang dai tang ka MP election kam dai ka MLA election ban kumjuru akwa ban mara ka jong pini por kani ka election MDC kan mara ya ka jingkla ya ka sarkar po ka jela enrei pai ba kan mara ya ka jingkla hakar kom trekam joki Autonomous District Council ki badan hangni hapo ka jela ni ladangi keren ka Autonomous District Council kamdai ka sarkar ka ba khli hapo ka jela enrei wat ai ta ibor ibala penkup yaki ka don ya ka bor ban pen ba ban pen renti ban pen yodom yang ikum ki try muluk badai halo kita ka nomrim pai ba iwan ka jompi ai ka jingkusan ka barat ba ka jompi ya kini ki kertong ki jongi ki bangin pen pau angni por ka mamta ki sangut ki kertong ka ba ka party ka ibet ban sei na ka te ka them ribhoi ka jompi bat hagri ka kenti ka mamta ai ka jingkusan ka barat ba ka jompi mo na kamta jongi kum ka party ngilaong na kamta jongi ngilaong bagani ka MDC election ka mamta namta jongi ngi sim ya ka kum ka semi final isim ya ka kum ka semi final namar namta jongi ka final hi kade ka tika next MLA election mo arpo pra kata kade ka thong jongi ngin ya trei sitom banpoi sya kata ka thong ka bangi angdon rei iman la dapet kam dei tang nangi ka Voice of the People Party bangi sim ya kade ka MDC election kum ka semi final ladangi pet kita ki party mo kita ki way part ki political party badan hapo ke MDA ngai wat na preng jongki ru i kumba ki sutu bakani iman klade ka semi final namta jongki mo lada haka semi final ki liem ka final kemut ki liem lupa kata kadi ka bangyoi de mata dapat ba ngai phala ki si mamta abang apeng ong kani ka election MDC nanta kadi ka election MDC na ka election amali namar habang apet nakadukong le ka sarkar ngai ba sim kya ba ya kani ka election MDC o kacing play ki mau nongrem hagini si ya ki surok ya kini kitai mo ki scheme ki bara ki phowat ki sparklor o ki step ba bat ngam num bakla hagini ki siru ki nanggun ba ki jingwan play ya kani bat katai tang ban penbie yang apa dia pi upat ba mo aso thamula abang apet lu kita ki MDC abang apet kita ki MDC kini li kelayo extended term mo ndai isu sans nem kelayo extra social nem kelayo extra social nem ka baki ai hi ndai ba ai manga ba pi pat ba kila ai hi extra social nem real nem kila don pat ba ndai haki real nem msim lale ai mdon ai mdon jing so kia nang tak riba kajat menriu nrei kendit mentapat stang daki benai oh ngai i khamtam na kaliang jong usiem abolet keleng i sulit khap ribon sulit play ka babdai ban play ru nang talik kular ban mera ita ki stadium ki baraki pau kulur ngang om ada ki don ya kajimut ka babha beli ki misna nriu sedang kila don mentas tang katu kene benai pimut ban pembi ki upat ba ban stadium ka baraki pau kulur lada pila ban senano adu swa ka MDC election
tu pai ba la do ai ka vote ru biang nama ka tip kinong la du ban sna shwa ka MDC election nama ka dei tang ka jing penbi du pai ba o ki ong ru kum no mo ki ong ru kum no o ba ki kendang lut kendang lut ya ki tu ki wei pat ki bam dei ki try muluk kum no ki yo jaka shani kham tam shani support themri boy ka jampi stis border mo on dalajan election pi ong balit kendang la rius nem pat pile ayu kani ka dei tang ka jing penbi pai ba pa kendang jur kajing penbit ke joki nang ni mat kham tam pa ba akren na kapta tu kinong kersan jo voice of the people party o kini ki party ki na sarkar o ken sa wan ban penbit ye pi pa ba ong bagata henre wat ban pen stu bakla yangi kum ka voice of the people party o dan na preng jongi desi kibla ban saudan mensiem ya ka congress party hakni ki MDC election ka pamanta henre pa ba nong mo kabakam arsap akibat arsap tam ompat don ku ke Congress Party don ku ke Congress Party ini dan apa assembly ini dan apa opposition kini kiwi pakai political party kita dan apa opposition ki wan ki ong ki a statement bangi dongkam ya kata ka united front hapo ke opposition na kalian kajungi ku ke voice of the people party ki ong im dongkam pada ya don nang haju ku ke united front ndrei ngiyong ingin don senda bagi halor jom ka isu tata ka isu kalau ka biang kamat ka biang ngin kersan nele kamat ka pipira kalau ka bangim suy ha per kersan nginum kersan kata kare ngoyong nei pet pai ba kai ka baja mo marchnio leader of opposition hapo assembly na ka congress party mo hangtai bat ya kata kum leader jom opposition hapo assembly hangtahi immediately pada ke Kongres Pan kali kersan ya ke isi ke bayalam da ke NPP hapo district council hapo assembly ke mana imit relang gidan hapo opposition dan dari katba hapo district council pan kali pan kersan ya ke NPP atau kan ni kan dei ka ikai baro tak ke jipet yu pada dei ka bakam sau thamula susu pada kalong ba mo minta dalajan ke election on dalajan ke election baru katu teligis nem play don nang bar ke NPP haka isi ke dalam nak NPP hapo Khasiels Autonomous District Council minta on dalajan ke election pan kisdang man thami biang yu pai ba da ba ong mo bau pai ba mo dei nomor ba upai ba dei nomor ba kinong tre jong ka party ki ong ngi ban bengno ya ke jingsan naga party on dalajan ke election pai ba ngai scam yem dei shu ki pai ba ki ba bi yem dei shu ki pai ba ki ba kini kila menyelek kai ya ka bor perkhat ke jonga ba ke topi pat ngadon ke jinget ki ba scam ba bum ka them riboy barok wei kani di kalat kani di kabu kani ka dei ka ba pi dom kam ban yatli ringkat bat ka voice of the people party ban ngai scam akani ke MDC election ka ba menta ka them riboy barok wei kana ka jingkisan ka pura ya ka voice of the people party ngai pai ba hakani election ka pamanta umdon pat ka jingi kon na election MDC ka pamanta kam dei isu hapreng jongno kandai ka dei betang hapreng ka VPP persya ya ki wei pat ki political party den mata da pai ba phaya ka khamat ka jongpi tang isu ka voice of the people party ai ka jingi ya ka jongpi ha ka voice of the people party pan ngets kem ringkat lembat piu pai pa so isian pat in wara e jingkala hakani ka them riboy ka jongpi da ka pangisai nang ni na po them riboy ka jongpi sanlot ki MDC ki ban mi khmat na ka ta jongpi hangtei po Khasiels Autonomous District Council tangini kentien na kalian ka jonga ngai scam pinai ya ka jingkasan ka pura ya ka voice of the people party kublai sibon kublai siajago